na ka jingbum sat nyau jong ki pai ba ki ba pelong ya ka surok ba kum ka jaka bret nyut jong ki kala pelong ya ka nong ba Region Auto Owners and Drivers Association Riboy District ban shimkia halor kane ka benta kum shi benta ban Ïakren halor kane ka phang ka senjuk kala lek ban ya kendo ikirang ba Shnong jong ka Shnong Nongpoh den gasngi ban sam yaki tenyut na ka benta ban bret bha yaki nyut kinya yakini ki tenyut labu harut surak bat hajan ki jaka di Jingeh lambat ka kerwa ka basyai ha ka balak kentui ki pai ba ban pendon kam tikna yakini ki ten ha ka baidei bat kane ka jing pentri kam kinong mi khmat na ka senjuk ki lalet ru ban yakendo yu Deputy Commissioner jong ka Riboy District ban pentep hau halor kane kamat Kemudian kacing sedang jungi mana mesti aku perlu bija bangin sam itu kitin desben. Kata bangin ais ko hamas ko dorbar Shnong. But kala nakali ko dorbar Shnong ko ai kitin tikmon kala ada ai ko kacing tik ba hakalai potrik ba une ubnai. Kasaton kacing pun Shnong ti ang kisai wer lang yang iro bagian ni lang dabar baro nomor ba badia pun kuit ga Shnong Nongpoh itu nomor ba kacing kuit yang ni singi memta ko don kamshan. War kacing kuit kio jung bro ko kasong kacing kuit. Ada kacing jopo kala jele jungi baka war kacing pang stom bro kam dalak kan ria. Andre ha bagai don kacing kuit adon kacing tenan. Tingin pun kuit kalai potrik ro kadon ngin sawara yang kita kijing kam lah dai kino kijing kam kan ngin sadon pengi wara pengi sebenang ni skmat